Don way nong yelap. Uni nong yelap hakata ka jinyelap ka bu yelap opo kata ka balang haulayeng menyelap uyalap ya kawe ka subjek ka buang ladang nga ngade ublay. Buang subuh ladang nga ngade ublay. Mula daw ta nong yelap udan ha kejaka ka jumblay uang kumni. If I were God, tanang nga ngade ublay uang ladang nga ngade ublay uang hakata ka balang hakata ka jinyelap ka jungu. Uang ladang nga ngade ublay. Ngannam jendala pha yelaw kun jonga kata mo Jesus Christ kan. Wang ngan jinan dala pha yula kun jonga dakani ka linti ka boble pha yeu kata kamut bon kha na ka bril ba kha gi sem jung kimrat bon kha ha kata ka jaka ka ba omde ka jaka ying sim omde ka ying pakidulan omde ka ying ka barus pa ba kumita wang niu no ya wang ladanga ngari ublay ladanga ngari ublay ngan jin dala pha yula kun jing ni slap thai dak basuan hiya direct natin na beneng. Wan hiya direct natin na beneng kibri baro kinyi uni kun bangan pa jisu bangan pa la ngade blay on lap wan hiya na tay dam nek undak kup de kijan sim kijan ke ba itnat ki ba kodor hado kata kata te kumta wang la ngade blay ngan pa da kata kalenti wong lawan hiya sing ni slap thai uta kun bangan pa uta jisu bangan pa un suwan masule yap lo ding pna Adi kata kut lipa yang sebenarnya. Om dan kam ban imang ni live post nem ni live pulai nem. Om dan kam yu ban unlet ya kaban yalap ini baru. Ane uang wan pedap ya kata ka Jesus pa ya kibriu na ya kapertai na kipop la biang. Ya kata ka dei ka lenti ka bau di nung yalap uang laranga ngade ublay ngan pa da kani ka lenti. Te kata ka dei ka ba uni nung yalap uang Bani sepe atu kan ni jingong ka jung nong yelap ka de shisha na em kumta. Bali ble shisha upha ra kan galenti kin ngong. Bai ka jingkai Jesus Christ ne ka jingwan long brio ka jung Jesus Christ sang ni slap thai kawan. Lemba kan ni ka merit hesati kawan lemba ka brio ka ba kumnga kumpi. Ma kalong ying lo sam ka ba kumnga kumpi ka imlang sa lang ka ba kumnga kumpi. Te ngisa yepe atu kan ni ka rai ka ble shim atu ka dan jingmut shisha ne. Ni yo se dang dan de kiwi par ki lenti ki ba best susu banyak ni kan long kata ka jimut ka bang apa no tingi ya pe susu halo ni ka benta ande shua jong kata ya ka bang ya susu halo ni benta pang ka jing khai ni yo Jesus Christ piti piatip ya kata ba ka jing khai Jesus Christ ka de ke ka ba plus ya de ka klem da dan ka no ka jing song kha aprem sinrang wa kan thai ka meri kala supun kun na min sim ba khoiตั้งมันเป็นมาพี่มั้งปุ่นคุณนาวมันซิมบักคุยหากปวดปากดันทางจีเด็กตีนบุโจเซฟว่ากุมตาเตอร์อังเอลกาเบรียลว่ามันเป็นป้าอุองบาฟันสับปุ่นคุณกินบาร์กาเมรีลูกาลิงโง่กุมโนละมันปุ่นคุณนะบางปัดดันจีได้อุองอังเอลฟันสับปุ่นคุณนะบอกมันซิมบักคุยแต่นี่ก็ตาอังเอลเลยเป็นชายดูยูโจเซฟมาอามาบุโจเซฟกุมโนตาดังชีเด็กตีนกุมโนกาเมรีกละอาร์เมตนั่งดูkan dong kajing atatin ni lah dak umdan je pensyai tentu agel le chu Joseph ban pensyai ni baru Joseph hi ka bakat du updiang ni kata namar ba kumdu pila ban tip Joseph updiang ni ngani baru kan ma bu Joseph hi ai keteng ialah ukun ni ialah Jesus Christ ya Jesus Christ bakhan ni ngari ai keteng mau bat kat kum karukum je kijiu dei ki kpa iban ai keteng ki kun mah dei ki kpa ju ai kerteng ki kun kat kum karukum kat kum kajinya pateng te habangi ibu Joseph ai kerteng ya lo kun Jesus Christ Emmanuel khot yo te ka pani sai krar ba Joseph upiang ya Jesus Christ kum utau adopted son tau kun ba upiang sepo ka long ying sam wala dei utau bawan na sembah ju Joseph kenong ya kata ka dikabenta ka bang isya sa kajing khai Jesus Christ ne ka kajing kali ka bang kwa ban kali ka longum ni hatu pidon jing atatin em ya kani kebenta sepang jing kha ka Jesus Christ kala kamut ba ngingi em ni slap thai ka ba ka kan thai ba usin rang dan kam bandon ka jing song kha ban mi ukhlum lani ka khlum dai omla ban suong ba ka kan thai kala su armet hi ngimla banong ba kan thai kala su armet hi kumni la ne kumta khlem da dan kan ko jing song kha Wat lada kampat dan beri hendak lada kan thai kala armet hi te ngila suspect by arrest shalendet te la dan ka e te ngimla ban suang ba kala su armet hi kumtu te hatu kuma phi ki para bangai pidan ne em kata ka jing artatin haba pi perkhat sepang ka ni ka jing kha ka jong Jesus Christ
Hidan na yang sepangan gading artatin kong desete akan aku rukam kalong kong ni. Klem dadan kata kajing songkha prem Joseph Kameri. Ne klem dadan kata ka kaji iya deh prem Kameri bat nu senrang. Na bat nu senrang. Tele sie. Na kalian jo pi dan kijing artatin halo kani kabenta. Pun masuk. Terus sama. Kini kita aktin sains kikon balada usenrang bagian teh ki song kade ki her kini ki kromosom kikon. Arpusau nak kenthe ki her sya ukulum ni ki her arpusau nang ni senrang ki represent the way ki om ki her arpusau musau kupa. Bada kini sapelong ya ki kulum ni ubreu na ka kena ba kini stream kepa stream kemi kadur kadaran dia gini stream jinglong kakam ketiga kile ko mala long ki kepa ki pena ki long lang ka bentar dah kungi lu di penuksa hai ngasem imat bai pa ngi banang ban nya kali ta baro mangi baro ngi anang banyak kali jan baro ikun kita ki wan de nak kini ki kromosom di bit kemut di bit kemat yanu ada yang maju kini benda Jesus Christ nak kalian jo kemiri tho ki her ini hende nak kalian senrang undan nambah mundan lagi songkha. Tekun kita habide bagalian juga science biologically kod. Dakran nama kata ki artatir. Kuno kum tala bo ujisu di ubre. Oh di uble ni di ubre. Kuno ta ula ban im. Kuno ta ula ban dantang ya ka. Nak kalian juga kenthe kita kijing ya kan. Om nak kalian sida. Te kata kadi kabala keli di babun kabala bu jing artatin di babun kham tam hi kini ki break bala start kini sim menta ban penrem ya kajing khag di Jesus Christ ki sim lagi ni menta juga science ki omba ha kanu ka der la ban long kani MP la ban long kumta ki keno ya kajing khai Jesus Christ ba kade ke ba wan kha le ba ka thesati ki om kade ke ka ba shu tha ka ba shu la ya kren ande kajing shisha hi kade ba wan hina kabreo ubreo kajing ede pen kabreo ubreo te hendreng ngang iskam bani kristan ngi kristan ngi iskam mangawa pi ngi kloy ben padang ngi de ngi kloy ben padang Jesus Christ one de leng ba kajing pun ka mensi makhu one hapo jong ka Mary hakna ko dor ngim tep ngi ong pun la mensi makhu ani ngi so thu bangi champang ye kani ba kata kalong ba kajing khai Jesus Christ kadi ka we na pren ki kamba de ngi priang ngi kata kamu ngi sungai ngimla ban explain ngimla ban batai kumnu deh ngimla ban batai kumnu ngimla ban batai thik pathik kumnu kerja ini kai mengi sepian kum kibanget ngi ong bagari ka kamba kadai ka kamba bar kumta ngi kum kibanget ya bang sim badai kamba ngi IT mu ya kata ka kam ka bajia ka balong sha uble kan bong kamba kadai ka kam ngujung ble ka ubri umla ban le kata ka jingmut te kumta haba ni pe ya kajing kha kajing Jesus Christ ya kajing ni pat kajing Jesus Christ nyong kidi ke kamba kaba omla ban batai da ubreu kaba ubreu umla ban so thu ha kan ga dur ka jia kumnu kan ni ka long kumnu ni ka jia dan de ki baro ki ong ngari ka kamba angis khap dia menjur hadu ata de ba ngi siem kum ki banget ba kajing jia lane kajing kha Jesus Christ kade ka wei na pedeng ki kamba kade ka wei na pedeng ki kamba ka chiti ka jong Paul sya Timothy ngi puli kasti ka jong Paul sya Timothy ka baning kong kanong ka balai ka ka khat riu ngan puli kasti ka jong Paul sya Timothy ka baning kong kanong balai ka khat riu bat klem ka jing yasa ka ba kraw ka jing mayan ka jong kan yam blai utau bala pau hakado bala kesan ha umensim bala yo i daki angel bala yalap apreng ki gentle bala nget ha kaperthei bala priang haneng ha kaburom wat upol ru wong gumno bagadei ke e ka jing mayan klem ka jing yasa ha ka jinget ka jing yublei
sepang kata ka jingpao ka jong Jesus Christ ha ka do ka jingwan long brio jing Jesus Christ ka ba upol ru kat upol umla ban batai wong ka jing mayan ni su tu bong jing mayan deh ni su tu bong jing mayan kata ka ka ba sabar na jing mus perkat jong upol wong ba jing mayan ngiru adum ta meneng yong ba jing mayan but what kiriu kra perkat jong ka Bible ki sekolah ki bang kimla ban batai kumno ka ni ka jia ka jing kha ka jong Jesus Christ leng ba kat merit hesati klem ka no ka jing ede prem sunran ka the ka sujia hatu Jesus Christ udan barok sa prateli kita ki jinglong bawan na kan the sunran Nani udan betang jong kamiri. Kum kita kimi cingkali. Ene lo udan tang jong miri kum lu la ban em kum ubri ba. Ha ke jingong senrang ka jong mi kita jingkali deh kabang ngimla ban soft. Ka science kamla ban soft, ka bu ya ka question ken kamla ban ai ka juba. Henry ka kting ka jong blai ka juba ba kata kalong ba ka de ke jingwayan ka badehi ka kamba ka jong blai. Mo ka de ka miracle ka kamba ka jong blai. Dan kibrio kan si ka tapat habidai baka miracle lani kanu ka kamba ka jumblai ki ong kumni ki philosopher lade ki ustad ki nong hikai ki professor ki ong ba ka kamba hi ka de ka ba persya ya ki bor jong kamaryang lani ki law of nature ki ong ka kamba ka de ka ba omla ban pediang hagini si bamta kumno phi kan ja ka kamba ki ong nang nu ke jia no yang pika de ke ege ka bomla ban pediang nuksa ban ai ya phi ang ni ko form ta mo kai ko bala ban pelong yang ai ya phi bangin im benta kum ni au mangala banong bang ngila ban yeng benta kum ni slap the kai ko pelong yang ai mangala ban yeng benta ni slap the iya tip kai ka dau ko pelong yang a mangala ban yeng benta ni slap the ban yeng kum ni kadon ka ayu hak perthai ka pelong yang ai phi bangin ne hang ni ke long dang ile chapo ubna de ngimla ban ne than kum ni ka duna kata ka kai gi khot ika gravity biang tip ra tung juba apa ka gravity ka bortan jo ka perthai ka pelong yang ai phi bangila ban yeng hang ni minta kum ni kata ka law of nature ki khot maka dia jingya inti yang kemarin jangan ka jinglong yang kemarin baru kau yang kata kilos yang menta ka kamba ka igi ba persya igi ba yele persya yang laws of nature subo menta uni marka dai ubang abat menta ladang penhap unha bisa po kada kalau nama gravity mah katang uso uhap sapo balai tan ke gravity elang penhap kumni unha dai ngapenhap na jong sapo unha then ray haba batai si phang ka kamba deh kalong kumni ken oh ngi penhap na neng kumni ka gravity ka dan ka law of nature ka dan ka bor man yang ka dan ane haba itu ne haba kran si phang ka kamba kalong ba wala bu ni marka usdang penhap and ray nga in the mid air akisteng lenti ngabat no ngam alat yu bun hap kata ka ni jimut haba dei kamba kalong ba kani benya bi kumni tamba ublay u intervene no hap deng steng lenti nuksa bang pisu susu ubri la thayu bun yap na deng jing pang le ka ban le ka jing yap ngi i dai kane ha bang duai nget pangi wat e kamba deng blai dan kibri ki bayo khya dan kibri i kamba ki doktor kim dan huop su kyo si bun ba ki kies kum ta lang present ji si bun ba ki kies ki bangat kanser ki badan tumor apa ka jabing kini borok si bun ba bakla predict kini doktor ki omang imla ban kio su mla su pentia ka time limit ke ki datang bakato kan ni benai henry ha ki banget ki duai ki bahaya ngasem ki duai are uni ubri ukhia are tu tumau ja are ngri jipang is kaja hi gitu baro ki kamba kamut baka gravity kam dan su henry ka datang ka jing intervene ne kata ka jing sim ko jong blai ka ba upenle ani sim sitang por bande ki kamba kadang-kadang orang pingin pelai jimbut mentah kendiat abi dia kamba ka jung blai bakata kalong baka kamba hi kat kum ka jimpatai kadai kata ka bor ka bawan tang na ublai la benle kamba om na ubril kadai ka bor ka bawan na ublai ka balong tang ka tu ka di por ka bakta ni ka ba intervene hapo ka nature hapo ka mariang ka bangiem hapo ka berthai ka bangiem
bat haba le ikamba bunsin ublay udan ga jingmu bunsin haba ngile ikamba bunsin haba jak ikamba ublay udan ga jingmu ka shalendat jomata ka shalendat jomata dangi pai ka perthai ka bangi em nuksa banora susu bangi sutu sepakan kamba ka jomblay deh ni pai sepakan ka perthai ka bangi em deh ka perthai ka bangi em gari ka bayar hadu kata kata om tang gani ka planet ne ka met deng ka bangi em ken ka earth hot andai sabar nak ka earth ka dan kata ka solar system ka universe ka ba he ba ka ba om dan jikut ka ba om pala ben syam ni jikut jangan ka universe ki om te hang ni ra bun ba ki klor dai ki tip ka bun ba ki klor bun ba ki galaxies ki em bun ba kita ki solar system ki bangi em bun ba ki balom kung ka perthai ki met deng ka size kung ka perthai dan du ki met deng ki bala detect baki dan imat aki net dan ka no dan lo jang kata dan ki beneng ki ba i kum baki dan oksigen ki bala ban sibun ba lamba ki teleskop ini ki evidence ki baro ki baki la ban collect scientist ki puli kini ki baro jing nong jong ni ki universe ban la ong ba hadi bagi la puli gini ba ro khode ki wa jing tip ni baro ki ong ba apa ki page ki ki beneng ni ong kum no di page station ki klur men mi mak satai do la bandan ki alien ngi ong kita ki alien mak satai do la bandan thai man ubri man em kum ngi ong kita kentien klem gaji su thu ma klem gaji su thu klem gaji tip namar bah ki scientist apa ki puli dai ki ong bah ki page ki we ki met benang kimla ban support life kini ki met neng ki we ki ki we badan sabar nak selap thai ki nak jingai ba nak selap thai kimla ban support life kadao kolong namar ba kimdan kata ka right solar system kimet neng ki basorong ya kita kiba i kumba kidan ka kiba ka air kimlong kita ka bala ban support life lagi ong kai ka conclude kini ki baro kiba ki penkut ki ong ba ki pe ki thai jeli ba pa we dai ki i ba dai tang ka per thai ka jongi hi ka mi im menta ka dai tang ka ni hi ka bala ban support life ban IGM yêu plan thì ra mana một khi nhưng là bên ông pet nghĩ xong nó samas mà xong samas đang khấn đâu ta bakal air B sudah nhưng là bên ông ada yang lain na sepo mercury khamjang gasi nhưng là bên ông lain na siki beneng kham he ka jaka kham he khấn đâu kham he met beneng kham he jaka khambun mangiru nhưng là bên ông ta namar ba ka jinglong ga jki kim la ban support life kimla pan support life para ka bakhadu ki scientist ki sham but ki conclude ba dai tang ka perthai jongi hi kabala ban support life nalor ki jing thau baro ki badan ha ka universe ngimla ban syong satai la bandan alien tadan kata ka jingong tambah ka jisisya kamno sata nuksa na susu ka jingjingai ka jongi ka perthai na kasi kalau tik hai tai point balata ka jingai tang khindiat ru tang CNC kan jingai tok nakasi tate kamut mla su ban support life mla su ban maksa po kri ka thai ban ban ti baksa la jan tang CNC ru jan makasi tate mlong su ka jingsit kala kham jan ta kham klan ka jingai ka jong ubnai nakasi nakaperthai ngam menong kalau hakata ka distance hakata ka area hakata ka point ka bala da ujan thanu benaru la klan pala gravity ka botan ngadu benar ka dan tadala jingai pala ru kani ka perthai ta kala suun klumar kani ka solar system ka beli tikhu i planet mau ni benar arab ini perthai bakan oi ha ni lain bakan mi tikhu ba wi met beneng beti ka ki jingha kini boro ngawara ma kini tang nuksa ka to kani ngawara kalong ba scientist sama ki puli ka jinglong ka perthai ki puli ka jinglong ka universe ki ong ba kini baro ki kamba kini ki baro ki kamba ki ba datang ublei hi bala banle namar kimla ban suja ka accident ki ong sui tingku tek material ki ong dan ang scientist bong na dan ki benong polisian ki ong begini ka perthai de basna ublei ni sui tingku umtu la mi kamla ban logum ta namar bar la kalong kunta ko mati ki men beneng kila dei ban long kila dei ban la ban dan jing im dei kala ban dei ban dan plang ban dan de ani balai tang hasla perthai om ski men beneng kada kolong namar ba
kadai baru kamba ke jumlah ke boleh pentau ini sama thai tang ke selap thai ni tang ke perthai ke balak ban support lai tekan ni ke pen isai kedar ke boleh ngorai kamba ni ke lomba kuat ya pi bersutu kuat ya ngai ngilang bersutu bagi im hadu ini isi yo mentaru dari kamba ke jumlah dari kamba ke jumlah kumno pinang menring mat penhiar mesin tu ya tu ya Pemla pun batai kumno pinang menring penhiar mesin lada menring penhiar mesin layak teman ring penhiar mesin kalawan hi deh hakani ka atmosfer ke bangiem kani ka jeli hawa bangiem deh bun ba kile mre tang ka oksigen ni ka khumut ke jungi ka met jungi ka ding tang oksigen le so lengo ba carbon dioxide no kadan nitrogen no kadan ni ring betang ka oksigen inga kani ka ik ba omla ta batai hakani ka dur ti ka dia kumni khumut jungi unang ban ring ya kata kumni lu tor jungi long di khat ukwa betang ka air oksigenแต่นโลจังกะตากุมโนพิละมันคิดเที่ยมันเนี่ยกุมโนพินังมันไปอีกขมักจังพี่หาตัวพี่อ้องนี่ขมักจังพี่เคเนาะเนี่ยพี่อ้องนี่ละได้เคเนาะเนี่ยออโตเมติกเบียกละวันออโตเมติกละป่วยกับปลีขมักละปลีแต่คิดนี่บ่รองี้เป็ดเด้เซนติสกีอ้องกุมโนกลองสนามจังพี่ละมันเป็นคุยสนามพี่พอตัวกลองสนามจังไงจังพี่อุนังสะบะอุดนจาบีงเสบนที่ไกอยู่เป็นคุยอีกสนามจะบ่เป็นคุยไอ้ตัวกะตาซัพพลายส์กะเม็ดแต่คุณตาบางทีเป็ดya baru ke jinglong jiman selap thei kadegi baru ke kamba kami pekut kan kadegi ke bortan ke bangiyong deh ke bortan bangiyong ta ke perthei do kam he kan dia la best lang kam he jaka bangiyong deh ana pi dala he ke perthei tang si ru kan he ke perthei na kong im ta deh ke gravity kan ta yang itu lakut itu lasti keloi ba kemut ke jinglong ju perthei baka he tangkat ni rem ke jing he ke juga deh it is on the right size kita. Nomor bakat ni kajing he ka gravity ru ka khambyang ban support lai. Tala he tan de la satan. Rit thani ni ru duna la su ye jrong. La ban im kata ko mot. Ajin ja ban support lai. Kata kada ngi fi keren. Ma kumta kumni hindai ki baro ki point out ki kedo. Bagi baro ki ja de kamba. Kumta hawi phai shaka jing khai u discresu kadai ke ka bangi hap ban penkut bagari ka kamba ngimla ban batai kumdu ngimla ban percaya kumdu hene ke ka bangi priang kandai ka kamba dan kibri ke bani kan tho dan kibri ki bangai hene ngano ya phi ha ka ba khadu hi kin mamla ban sol am tani ke jing khai u discresu hene wat ye ke jing long jong ka mariang nang nu ka ni ke jing em kawan ka origin of life ka ki scientist kimla ban percaya hadu mentamen ne nang nu ke jing em kan wat Naki om kaya na tengku ni ki material ta ki proton, ki neutron, ki atom, ki tengku kini na sami ka pathai. Ti kini ki bomdan jingem. Kumno ba kini ki bomdan jingem kila ban penmi jingem dah lengo. Ka jingong ta ka ong handai ada kila ti punya timna. But origin of life ka jingwan jum jingem deh. Hadu mentah meneka science kamna pun percaya. But ka bakhadu ni kum ki bangai pat kadai ka conclude ba kadai ka kamba ka jumlai ka jingle ka jumlai ka ji persat mesim ka jumlai ke gi boleh kata kadai ka bangkuan pli jumut hai bidi meng step hai bidi ba kadai jing khai stress ba kadai ka kamba bang em menta haru menta meneru kadai ndai kamba hei pha ben pe dei kamba ki ja sau dong ka jing jongi ki ja sau dong jing mengalis down mene panolo jo kataru hai bidi ki jingpang ki sistem phila ben keli kumno hagini ka jela ka jungi duna ba kata ka jingpin khia iki bapang nga ba phing lai li duai dei ki bapang ngali duai ki bapang ba sitam are teng dana ko ki kim khia hidu dana pre ki hadu kita poi sidu ka jingya ala duai bun phau sin la duai he omio ka jing khia ka li pi o shano ka kamba ka ngle shano ka kamba ki jongle bale yang jela jongi ho mong bom dan sepan kini jipun kia ki bapang ki bedeko ki beksud buat pastor bahajan udan ma kita ngilap pasaki pastor syuting badan hani asno hima dan lo jo kata ru ngi pat bawa bun ki bangai tham tampo balang kris nginam be i than bagi pastor ngimdai i than bagi rang bak balang kindan kata ka jingla ka bakin display ni pen pau ya ka ba jumle pen kia kita ki belapang yap siliang pen kia kita bapang stroke Pampang kia kita ki bapang ki wala ki post nam, dia ki snap.
Sudan oh ngibu ke jing duai kan teng ke jing kia ngi ba kamuan ane bungi phai ba sikiri hapori Amerika ro ka ja komne ki nong pulim nia ki pale hapori Amerika ka duna ba kamba ki ane bungi phai dari Afrika ki phai dari India ma ki benta jo ki ba im ki Hindu ki phai sekeri Nigeria ki phai sekeri West Indies begini kiri Muslim ma ki Iraq Iran ki Afghanistan Pakistan Egypt Palestine ini bari kiri ba im Muslim ki ong ba kamba ka jor bahasa tai om sikini kiri ba bun Kristen lengo ada berata ane ade bala puli benya bala wat jingtip ni syam ni kejupa pi kini kiri Afghanistan Afrika kiri India kiri Muslim kiri baro ki ngalis down kini kita kiri ha ka bakal gospel kamla ya ka ban surung lengba da ka jingsuk kamu ka gospel duna ba ban yalap sepang joka duna ba gibre ba kentip sepang Jesus Christ nakara vite bah Muslim ka jor bah ka jing pot sniu ka jor bah ki i yo Jesus Christ one man pot sniu one ka jing pot sniu ko jongki baling ba kita jing pot sniu ka one ka jing kelak bomut ki ka jing ipau ngi mentang dai isu jing ipau dai kanongon da pres pila ipau kanongon da pres pila pot sniu japang kata ka eke ka phala ngam tep handai ka song api ne nga ngai skam ba ka duna ba ngaling ngam pa jing pot sniu ngam pa jing ipau itu men Makadaw kalong namar ba sepori India ru mangale por Rajasthan kini ki sunam badap batay ni pastor ba shani ka dominate ba kini ki spirit ki evil spirit ki mesim ki bom khut ki mesim bomman ki dominate ba but ong ba ki briu ki wan chaka jikla bomot detang lada phila ban pen khia ki detang hadu phila ban be ki sut detang hadu ba phila ban pen jam agar ka jingpang khle bi kawan ka jing jok but blue ai bo ri kini ki pastor kini ki ri ki thai pori India ru balai hari Meghalaya kani kamjia balai ngawar pi mai dikon pastor ni rangba badan hangi balai ngimla balai kumni kadang kalau nomor bahangi kalau don keketin kan mau kata hangi kalau don keketin kalau biang engi bangin syai sebagai kamba pi ko mau mereka kamba kadai ka boleh ule bandar keji thmu dah ndai busule lomwer boleh ndai busule lomwer udan ka jingku ka ban hikai na ki kamba na ji pos niu na ji tu bat kumta kada kadai ka bang ko wara o kalamba ka jingem jongi ka jela ka mangim ka gospel ka ayar hado ka kata ki baro ka bangimat ki bang sepang sepang Jesus kadai ka basut tame kadai ngi basu sungai bet tamna kami ngi ban pen kamba ngladon ka ji persai na ting jole labun ba ki pastor labun ba ki no yala be yala pang tin yung blai ka sa ngi basu ngai ya ka basu ngai ya ka ni pila banang dan kami sa kamba pi ban pen syai ban tikna pen scam sui ki ngai ngano pi pikin mau ya ki Egypt menoi ki Israel ko mina por Egypt makir kila saki sibun ba em ki kamba ka jong blai kila saki sibun ba kamba jong blai ki klam gora i baro padang po Egypt tama ka dono ki kadang po heri klam bun bagi yang dan kami sekamba nalo ketien dan kami sekamba dan kami boleh penkia ki Jepang ni kam bayi masam ki kunti nano pi kabun sini kini karai jung to nut kawat kum kenuksa kum ki Egypt ki Israel ko ki Egypt lek sakhi kamba ki jung boleh lap sai boleh lap pendap pen ki la ai ki jing sliang ki kamba sudah no mau siang pemi pi mano hala mi no mau siang Henry haba kisaki kumini kamba penban ka donut ka jongki ka donut ka jongki kadang yelek persai blai kidang yaknyum ya kumta kani ka pensai boro ngawara i kamba ngam pensai pi kalong ba onra pi kunuksa ora pi jisuto bai ka jingkha ka jong Jesus Christ ru ka dei ka wei na pedang ki kamba ka dei ka wei na pedang ki kamba ka bangi habban supdiang ngimla ban soft upol umla ban soft kiri khrau perkhat hadu menta menenu kimla ban soft Nde kai ka bang konfliu kum ki bangai kade pajai kamba kumnu ki kamba ki jashi sha de yang ni pe ikisaki de ka jinglong jong universe ka jinglong jong jingkhau ji plong jong blai ka jinglong jong ka met ka jongi ka jinglong jong ni ka mariang de kumnu ni sentiu are ni phlang are ni ki dieng min singi tu ring da oxygen min singi tu ring da carbon dioxide bat sna jing ba min mit pen mi da oxygen
Ngomong benang ba kapol puring dakor penusai penmi dakor sejan badan kam mangi. Dai kadai kata ka mangi kita. Kini kita plang mangi kita. Kuno kita gila benlong dah. Kileng ngok. Apa kasayan ka batai ba kalong kumta. Ni kam batai kam la ban batai kumnu kala benlong kumta. Manu. Kumnu. Jadi kini baru kini kamba kiba ubleu labu ulah pelong. Kamangi tiap hi. Ka Bible kadai kata ka balai tu syai. Ubleu la pelong kini baru. Balai ka jingit Kristan nalo kiwi ka jingit kadai ka bala syak ketak bala syak kento adu kata pitip. Kata kalau nomor bakal jingit Kristan ka yathu bakal takil ya ka sayan suruh kawang ba yak baka sayan kamla ban ajuba de ka Bible kamla ban ajuba. Hi ka sayan kamla ban pediam sepang belai. Nomor bakal kamla ban test you belai. Maka sayan kadai kamla ban test ban eksperimen. Ban pensisya. Entah belai sinu pilih wa pilih test. Kamet jengi telak kin bentes lak ban list pun rak laboratory bakun tata ni belai sunu lewa yang ke Bible ke krensha begini baro kasus ne katelong jegini baro kadai ne ubelai tak ada syak takil ba ya ke jingi Kristan ya ke Bible nomor bakat jing rukom ong jengka rukom hikai ke jengka kadai ke kepala syadrong kepala syakam hakli hari kata wat kesayan su kamla ya ka banut ban kam ko bakam ka Bible man kam ko bakam Bible badan ka jing penlipat gi bayap mo badan ka jing kha naka breu klam ngon ka jing ya dei ba ubreu ini bro ki jing pelajong ka jing dengan ora stang lai tili ki poin abi ka jing kha ka jing Jesus Christ ka badan kam ba hadu kata balai ya Jesus Christ dan kam ban kha naka breu ka ba lapun klam ka don ka jing ya dei baru beriu. Kau peningkong. Kadau kolong nomor ba ka virgin board price kolong peningkam. Kadau kolong nomor ba. Kau mau belai. Ulah promise. Kau mau belai ulah kular. Apa Genesis nomor lain dekat bakatsan. Baling ba sembah jong ka beriu. Dai. Sembah jong ka beriu. Om jong ubriu. Ni sembah jong ka beriu. On sapen luet. Yami. Yang klik ke jong 1%. Kata ka penisai kedar. Ba kumta ka virgin board kalong ka badan ka. Hi mene unong yalap ong kumna. Ada dai nga ublay ngam pai u. Om na gani ka brio. Ende da kata keleti. Ende habang ipat menta. Ngisdang ban syai dai. Ngisdang ban syai ba balay ublay jit akan keleti. Ban pen isyai kada. Baling ba usembay. Uba ula kular nado ka Jesus lai khatsan. Sembah jo ka brio. Ban pendep ken ya kata ka jing penyap. Ali kata ka jing yu right ka jing penrem. Ya setan. Akan stop te uba sinsar dan buat Aduh kata, baka penisay kedaru. Habawan leng ba jong kabriu. Kabaleng ba mensi mukhoy. Kapenisay kedar. Baka jing pedem, baka Jesus pa e kapertay. Kari ka briu dalele umnom la banyo daladihi. Kadang kam kabuan na blay. Ka Jesus pa ka jing pedem hado menta meneng hikay day. Baka di kabor ka jong blay, ka jing ai ka jong blay. Omla do briu bu unle ya kata. Baya ka niru lasaki ha ka jing wanong briu ka Jesus Christ. Baka di kabor ka jong mensi mukhoy. Kabor ka jong blay ka bola pun kapo kamari tesuti klam ka no kajing ya day lani klam ka no kajing don kam na kaliang ka jong brio ka ba kajing ka jong Jesus Christ kalong ka badan kam namar badai ha kajing ka jong Jesus Christ la unite na la itli lang ubrio bat ublay day how Jesus Christ ngila banyi kan kajing long bu day pura ubrio pura ublay te kum ta menel rosuan natin na jrong te ki brio kinong no kuno ni umi nai udan skor badan mangi udan klik badan mangi dan senyu badan mangi ka feel na katu ka jing yalap ka pastor namar ni jung ni unong yalap kada kolong namar ba ublay di batip lut kanu lenti ka ba best tame pa best tame na pedang baro ki option kade ka jing wan kha you Jesus Christ lamba ka tesati bat lamba ka jing wan kha jong Jesus Christ lamba ka tesati la unite ya ka jing long blay ka jong Jesus Christ ba ka jing long bray ka jong ha away no 1% away with Jesus Christ. Nah kata ula banlong ublay, ula banlong ubriu ban represent yang ikan hakmat ke jong ublay. Ban im kata jing im kum ubriu uba janai uba ngawal pi nila feel no hakmat ke jong ublay uba adam ba ka im kila feel no hakmat jong ublay Jesus Christ uwan ban pendep ya kata lengba ka jing kha lengba ka Mary Christi ban unite ya ka jing long ke jong ubriu ban ublay how in 1% how we ubriu kata kemut how Jesus Christ Barka balai ka bakhadu bakata kalau baka jingkha ka jong Jesus Christ. Don kam yu banwan leng baka jimpun. Ka Mary ka thesuti ka daw kolong namar ba.
ka perthai ka mangiem baru kibri ka mangiem sa perthai ni la don ya kata ka jingla ban le pop ada Jesus Christ unwan ta ka jingkha kapre ka jing dei Joseph ka Mary si bun ba kan keli yo kum ni ula ban long nong penim jongi uni ru kha ko ngi te kha sa ka jinglong pop ka pop ko hiar na Adam kani ka pop ten rai ki bang bar so thu ini ka pop ten rai ngala ban kum ni kam dei ka tu ka pop ko bu Adam maka em kile apo edan ka hiar ka tu em ani ngalo panong ba ka pop ten rai ka ba hiar hangi hadum ta ne na ka jingha ko Adam maka em ka dei ka ni bangila don lupa ka jingla ban le pop uklong udang uba dang khas la the dan ka jiso thu dan ka jing tep sa ka pop ka ba ka basniu ane andar suki uda la he uni khulung usu thu ula nang bola tep pa dan kami uban hikai mele ka ni ka pop le ka ni ka basniu ula nang hina la di kata ka jinglong ka jungbre ane abu Jesus Christ wan sing la the dan kata ka jingede pa wan lang ba Joseph kapin isay kedar ba ude uta ubriu uba im hakni ka la the ta ka bor ka jungble lem kanu pop ka hiar hapo chu te minta phila ban klipa are kum no pat la kha emi una Mary hatu ka pop ka bawan Mary kam ya bet hau hatu ka pop ka ba gran ka Mary kam ya bet hau ka balang ka thelek ka jubab igini gi jubab da kum ni ka balang ka thelek ka jubab igini jubab da kum ni ba kata kalong ni ba ka Mary ka de ka brio ka bakhoi ka holy mother ki kan pop ka dan haka ka de ka brio ka bakhoi ka ba ka brio ka bakhoi ka ba haka kamdan klan pop te ba kamdan klan pop ko pun jisu klan pop te prosno ta amdan ji de nu Joseph te jisu di bakhoi te hang tang la ban siam ba te la hap bu jing kli ko ngani ji kai dai kum num ta bila ban om ka Mary ka di ka ba klan pop hang nu tho amdan ka ji pin sha wat ka Bible Catholic kamdan hiru kata ji pin sha ni kita ka ba kisu batai bat na loja kataru ka Mary gani bala khai na ka brio de khlam ong ba wan hiar na beneng khlam ong ba ka de nang nu ka ba kam de ka brio ni ka ba khai na ka brio ka dan ka jing kha ka jong te ka long kum nga kum phi long gini kan thei ba ni te ka ba kam phe ka jing long ka de ba ka de tan ka the sati ka ba dan sati ha ka jing long jong ka ha ka song kha song man te kum ta ka ni ka juba na ka yang ka thelik ka miss ne ka yaha pak tin jumle ene ka em ko wara halo ka ni ka bentala la kli ki bri par kyong kom no hatu Jesus Christ hiar bet se e kata ka jinglong pop ka jong Mary hatu ka jinglong pop jong Mary kam hiar se Jesus Christ jubab yaki na ka Lukas kan no maningkong gat khat ka balai kusan aling ye pulima Lukas no maningkong gat khat ka balai kusan Lukas no maningkong kinting dong ni uta wangel ti udaya thu ula ong haka mensi ba khuj unwan hapha bat ka bor ubah khi tam e kan ka halo jampa nama kata ru ya ita iba khuj ye ba on kha on khot ukhun ble ka tin ble ka lakran shai ba ita ibalak ban sakha on khot ya ukhun ble kata kamu on kha ye iba khuj la declare lupa do mensi ma ko do wangel on lawan mensi ma khuj on lawan halo jampa on lawan ka halo jampa ha ko ka jampa ban pun ni tai khulung dei dan khulung la dei lupa ba khuj kata mo ka kan shark tin jumle bu jisu la dei lupa ba khuj na do pun te hakun ko dur phila ban kom ta ban palat ya kata ka jihya pateng na ka pop ko wan na Mary ani ong pitang dei tang ko ba kata ka long hi ka de ka jipun kiar ka jum sim ko ka de ka kamba ka jum sim ko ka bu le ka ngim la ban su tu jubab da kata ka fin sha ka ban pensuk ni jubab ka Catholic ka to ko kan klumar ba ka ban phap long da jubab ka Catholic ka mu phap ban mani ru ya ka Mary ong de ka ba khut mano ba khut de tang ble to kata kali mengenai sekarang ngalak ban aji syai pe kalau ni benta ba kum no pin jubab ni benta au dia sekarang kajing hiar pateng kajong ka pop to no Adam senrang dan Joseph dan jide sok ni nak Mary jubab no Lukas no menkon kalai pesan pakai ka bor jung musim bakhoi ka bala pelat ya Jesus Christ ni kelung hapo po jong ka Mary na kata ka pop ki baro bala declare yu la pen brai yu pum ni to bakhoi ta ukhun ujung umle te khadu shwa bangan kun no
Kaya mo ora lang makan ka story, ni ka kelas mo ora kan ka por mita, pang ka jingka Jesus Christ, baka day ka kamba ka bang ipungkot mo. Ka bang pungkot jeng ni bro, ka mat preng jeng ni bro, ka di ka kamba ka jong Jesus Christ. Ka kamba ka jong blay. Mang im haru ni simta da kamba ka jong. Da kamba ka jong habang yong ki kamba ngimla pun batay kum do. Ki jingpang kila don ki record medical report kidan. Pakani ka skor kala damage hikmat kila du no ane apa kamba kijia kila restore back kita ngi bro kala pentamai biang ngi bro apa kila check up kiong are kumno kini kila tamai biang ki doktor ru kisah ke umdum badon na prenjo ki hadu mentamene apa kat ba kidang treat kat ba kidang sumar kat ba kidang puli ke sayan kat ta ke jinget ke ki oblay kala nang scam mar ki ong ba ki isha kidan Pakini ki baru kerja, ki kambak kerja, ki patient ki jengki, ki patient jengki kambak kerja. Heartbeat jengki lah stop, are wan ini ki beri wan bu jeng duai, lah tiat biam kulong senam, lengok, pada pak kado ki penkut, kadi ka kambak ka jeng mulai ka ba makiru ke melak pen pensyai. What apa yang jengki ni baru, ngan penkut dah kini ki jeng dia, ki jeng ong ki jeng ki beriu, ki ba start kat komentator ki ong kumne. Ki nganom nget dalele ruem ya ki kambak. Kibri ki basta hadu ini si menta ki khot ki kibri ki bamnget yublay kibri ki ba atati ni jindam yublay ki ong komni ba nganom nget dalele ru ya kamba ka jumblay yong ngan nget i kamba ka jumblay de tat anda hada bangalai I ba utaw bala dukut kechat unmi biang sada ka wega kechat omde ban replace ban tap ba kanar le ra Ini bagus tahu lah dukut cat sebelum tangga dukut ke keti mah, terakhir tak nang insiden dukut ke keti, dukut toy ni salah lemun. Orang ngai kembat dita anda malah I bak keti ke jonga kami biang sekawai ke long biang kumni. Tak dan sisu ke biang ekstrim ya kata, ki ong kumni. MP kasayan sebentar kalau advance mah, kata ru kalau benjia hari nak buat kiong. Tahu lah dukut keti deh. Nampak jing advance ke science makin fix ki DNA, kan fix ki sel gini baru, pakai sami biang serta kawai ke keti. Yang kumni apa kadu yang ngan ngeji ki kamba detat anda bau siar unang keren pareng ngan ngeji kamba detat adu usiar unang keren pareng perkara kini di bami di kentin di break basta usiar unang keren pareng bat bo unang menlek kai chess bot unbit kita ki grandmaster player ba bala top ha ka chess hagi si menta kin beat ini grandmaster de tak hadu bau tau si aro la belek ke tangan sangat ik kambak ke jong blai yang vi jipun kia jingpang ini baru ini tang kita kiba sujal ke jaring kat kim kwa ban priang i kambak te ke ngo ora ni ba khadu ko poin ngolong ba ka badan kam hi habang ipe ki baru kari ka do nut ke jong ke ni kloy ni em ban priang i kata kada no juki kala hadu kata hadu baki ong yu blai ni ki ong yu ki bre ki banget Detak haluk kini kenjang ngan sangat ikam ba. Uwe na preju kita ruang ba. Detak ba ngangit bodan boleh kita ndola suat pertat mentah-mentah ngong. Ablai suat pertat. Tu suat siau tu pertat. Oh ngangit boleh mu yo semua. Ai wong ne ada dari ba suat siau pertat kemut. Ai yo de berman ba ka bor ngam mariam bim le ku. Raja si cak no ablai suat pertat ke wan dia siau bersuat pertat hari kemat jengu. Oh ngan batai dah kombai ngan mong boleh boleh. Tapi kadik gedok nuk jok kita kim kuat ban priang si ai sakabar kanu kanuru kim kuat ban priang pa ka khadu jisu ong ko noi kum kita kibre ha ki por Jesus Christ umat ong kini le kamba sibun kim ngai kini ki farisi ki sadusi ki ba khmat pa khadu ong Jesus Christ ki ka ba khadu ka sain dengan ai pi kare ke jimi pat la nget dep om don ji knya su na lo jok kani om don su ka ji pnya suk na lo jok kani Nalo Jesus Christ amdan Jesus su sedaka ngan ora khmat kopi baru kali kita dok nu mau jupi kadok nu kabla ka jongpi te ublay nang kerkuy pi ngan skam kan yo jingshai mawat ipor balengkot namara ko mangala batay men ko wala mut chawai hendre sampoi kata thong kan men nang sing ngiyo pan pula jumur ko bentar te ublay ane nam ta jong ni step ane ngiyo pa ye ke hikai le halo kamba ni ko baro ka wat hadu ni sing tangin dia tungin long ka balang ka yai duai Yo blay tungin long kirang ba ki bangit ki yai duai yo blay nget I kamba ki jengu wena pastor wena ki pastor ni ginong yalam po balang ong ba ki balang hagi ki simenta ki bangit ini simenta
kila artatien bahai kamba ki jumble bawat aba kili benduai ki bapang ke wisdom ru ki ang ablei wat lada ki uni khia ru mlele kala de kalenti ke jom ma kala de kalenti jom kadu kata kala duna ke jingai ke jom ki briu ong ni pastor te kani kala pen khi ke jingai ke janga nomor bateng teng ngaru ngalai benduai ki prabangai i kamba kini kimdan hup su tang ablei mlele nam kat ba miman me biang oi kata kam ni ke basni hende kalong ba ke i kong isiam na ke testament no thama cái người xem cái podcast cái sao cái break cái one watt cái chừng kia cái mong áp lấy lòng cái bọn chúng mình này cái áp lấy bên kia anh áp lấy bên kia anh bên kia anh yêu khôn bên kia anh yêu sắc đi cái mong lòng cái bọn chúng mình nằm ở cái haki cái đông cái desperate cái đông cái ba cái watt naru mình sim nằm cái đông cái jinget cái ba scam của Jesus Christ và họ đúng Jesus Christ ulang marvel ulang cái bên kia yêu cái cái jinget cái chúng mình ngiru ngin persiang nang ni sakmat bang liban duai anu ni ki khun ki ting dan ni yala diru to a bing lom te ki break ki ban pen klan chu yala de ha ki jing het bo tra jing su su la ban le ya kani kamba ula ban pen khia ki jing pang menta da ki jing to ki chak long te ki break namar ba kamba hadu menta beneng i ba ki jia hanga phi hat kelengari bo slam the ba ki ka puthe hi ba ko